khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President ka Khasi Students Union Seng Kmie, u Bah Lambok Starwell Marngar, u la ong ba ka sorkar jylla ka dei ban pynshai sha ki paidbah ka jylla balei ba ka sorkar India ka slem ban pyntreikam ïa ka ILP hapoh ka jylla. Haba kren bad u Nongsaiñ Hima u la ong ba wat ïa ka MRSSA ym pat lah ban pyntreikam hapoh ka jylla, kumta ki paidbah ka jylla kin khmih lynti kumno sa ïa kata ka aiñ ba ka sorkar jylla ka thmu ban wanrah kaba ïasyriem bad ka ILP. Ha kaba ïadei bad ka jingong u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong ba ïa ka MRSSA la dep pyntreikam ha ka jylla, u Bah Lambok u la ong ba ym tip hangno ka sorkar jylla ka pyntreikam ïa kane ka aiñ. U la ong ruh ba ha kane ka aiñ kam shym la ong ba ym don ïa kita ki kyndon ban shah ban pynïeng khyrdop, hynrei ka la don lypa bad ka shong ha ka jingstad jong ka sorkar kumno ba kan leh. Shuh shuh u la ong ruh ba ka seng bad ki paidbah ka jylla ki kwah ba ka sorkar jylla kan don ka jingkut jingmut bad ka jingshimkhia ban pyntreikam ïa kine ki aiñ ban ïada ïa ka jingrung kyrthep ki briew ba nabar jylla ne nabar ri shapoh ka jylla. Tang kane ka ILP lait kaba kren na ka liang ka sorkar ngi ruh shu i tang ba ki lad pathai khubor. Te ki pynbandur kumno ïa kata ngim tip. Hynrei ka jingkylli ka long ba balei la shu pynkyllaiñ tang ïa ka jylla jong ngi. Kaei jingeh lada ha Manipur nga lah ban pyntreikam ïa ka ILP. Nga dep ai, lada kiwei pat ki jylla kum Arunachal, Nagaland, Mizoram. Te ka jingkylli ba ngi kwah ban buh ka long ba kaei pat ka jubab jong ka sorkar India halor ka ILP ba da ki juh ki nongsynshar kiba don ha kajuh ka sorkar kiba la pass ka resolution ha 2009 ban dawa na sorkar India ban pyntreikam ILP hapoh ka jylla jong ngi. Hynrei mynta la 6 snem ngi i ba kam don kino ki dak ki shin kiba ban pynhun bad ban pynshai ba i pat ki daw tynrai ba pynslem bad ïa ka sorkar India ban shim ïa ki rat ka khadduh. Te hynrei ha jingshai ngi dang kwah jingshai halor kane ka resolution khamtam ILP, hynrei ngi i pynban ngi kren shaphang kata ka aiñ ba long syriem kum ILP, hynrei ka jingkylli ruh ka dei kawei ba wat tang ïa ka MRSA ba long aiñ 2016 kim pat lah pyntreikam ha rukom ba dei. Te ngi khmih lynti kumno sa ïa kata ka aiñ thymmai ruh. Te kine ki baroh ki pynartatien, ïoh lehse ka sorkar kam don ïa ka mon ban pyntreikam ïa ki aiñ. Lane ka don kawei pat ka jingmut, hynrei kaba ngi kwah ban shai ka, ba shit ba shai ka long ka jubab kumno ka sorkar ne halor ka ILP ba la khamtam ba ka sorkar jylla ka la pass ka resolution. Kata ba kongsan tam ba ngi kwah ban ïoh jingshai ka sorkar ne jingshai ki seng balang, hynrei nga sngew ba ka sorkar jylla kan pynshai sha paidbah jong ka jylla jong ka jaitbynriew baroh kawei. Hato phi ïohi ba ka sorkar ka trei shisha ban wanrah ïa ki lad ki lynti ban ïada ne ka long tang ka jingpyrshang ban pynbieit ïa ki seng bhalang ne ki paidbah halor ka ILP? Kumba ka long i ba kam don ïa kata ka sincerity na ka liang ka sorkar, ka jingkut jingmut. Namar phi peit wat ïa tu ka aiñ shaphang ki nongtrei bylla ruh, wanrah tu ka aiñ snem 2020. Ngi la tyrsad thymmai da ban pynkhlaiñ ïa shu ban dawa sorkar pynkhlaiñ shu, ki la wanrah amendment 2024. Ka la pass ïa kata ruh hapoh ïing dorbar thaw aiñ, hynrei kita baroh ngi i ban ong ba pyntreikam pat madan haduh mynta ngim i te ka dak ki shin. Te ngi hap i ban ong ba lehse ka sorkar ïoh se kam don ïa kata ka jingkut jingmut lehse ban wanrah ïa kine ki aiñ ban ïada khamtam jingrung kyrthep ki mynder ri shapoh kane ka jylla ka jong ngi. Hi, ka nga shu i ba na ka liang u Symbud Myntri Rangbah ong ïa ka MRSA la pyntreikam. Ngi ruh ma sngewthuh haei ki pyntreikam. Bad ngi ruh ngim tip mynno ka pyntreikam. Namar ngi ïakren ïa ka aiñ ka long ba kan don jingmut ïa ki ong ban pyntreikam ïa ka aiñ la ki khyrdop kim ïeng. Kam ong ba kam don kita ki clause ban kdew MRSA ban shah ban tei khyrdop, hynrei long ki la don lypa ki kyndon. Ïoh lehse nga shu sngewthuh ha jingsngewthuh bad jingi bad kumba ka don ruh ka jingpan jingpynshai wat na ka court ruh ba ki nang hap ban pynshai ka bniah shuh ïa ta jingpynïeng khyrdop. Hynrei kam ong ba kita kyndon kim don ha kata ka aiñ, ki la don lypa. Hynrei ka shong pat ha jingstad jong ka sorkar kan kumno ba kan leh. Na ka liang ka sorkar ka la ong ruh ba kane ka aiñ ba thymmai dei ka ïadei bad ka long kum ka ILP ban lada pyntreikam. Kaei kaba phi i halor kane? Ïa kata ngi ong kumno kan ka long, ong kum ka ILP lait hynrei ngi i kot khubor ngim tip ki pyntreikam na rukom ki kyndon thymmai ba ka sorkar jylla kwah ban pyrsad hangta. Hynrei ngi shu i tang kot khubor ngim pat lah ban ong, hynrei kaei ba ngi kwah ban kren ka dei ba shai long ngi hap ïoh jingshai shuwa la ka sorkar India ka jubab kumno halor ka resolution jong ILP. Hato phi ïohi ne em ba ïa ka MRSSA la pyntreikam ha ki shnong ki thaw? I, ka dei une nga da ong ba ngi ruh ngim lah ban tip mynno i pyntreikam te MRSSA. Ba ngim pat i te ka ïeng khyrdop. Ka la ïeng shipor te kawei khyrdop te ba Umling. Wan noh khlam Covid te ka la ïeng jah noh. Te ngin ong ba ka la treikam te MRSSA nga sngew ba ngim pat ïohi dak shen hangno hangno ruh. Kaei pat ka jingdawa jong phi kum u nongïalam rangbah jong ka seng? Hi ka jingkren bad ka jingkwah na ka liang jong ka seng, hi baroh kawei ka long ka sorkar ka hap ban kut jingmut, ka hap ban don ïa kata ka seriousness, ba ka hap ban pyntreikam ïa kine ki aiñ ban ïada ïa ka jingrung kyrthep jong ki bar jylla ban dei shapoh ka jylla ka jong ngi. Namar kum ka long ka jinglong jingman, ka jingkhih phalok athei hapoh ri Bangladesh ka dei kawei pat ka threat. Ba ki briew ki nongthie ki ban rung khlem kino kino ki jingteh lakam ïa ki rung laitluid laitlan shapoh ka jylla ka jong ngi. Te ka sorkar ka hap ban sngewthuh ïa kine ki baroh, te lada sorkar kam sngewthuh te ngin ong sa kumno pat, hynrei na ka liang jong ka seng ngin ïa long ki nongpeit ngor, peit pyrman. Bad shen ngin sa shong pyrkhat kumno ngin ïa teng ki jingkhynra na ka liang jong ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei.